ladang imnut ban yeng sakhi kamlong ka babha kumjo ka BPP ru ka shuong baki pastor ki basam kiat le kata kala ban manra ka jing isnyo jong ka balang baro ka we example ki di ban ong ka nyu ta pastor le ni ta men basan ubale knang ba ka balang kan take actions kan sim ka actions you no bale kunta ban shuong ba tumen basan usam kiat temut la pen I ba baro ka balang ka samkiat kami hapra haba picit teman basan di kisnem ka simpor ban jit teman basan di ki spangut ki briu ki banisim benta ban jit teman basan uteman basan utre po ka umyo tu lopra ki tristom ka balang ka kiu lada ki teman basan ki pastor leni ki padar ki katekis ki klain teban keno ki briu ki batristom ki batri klem sim tulop te ngaro ngam sio ya hapre te le ka BPP ka slor ka klein ka desisa ka parti ka banele ka deban ong bau eu tau bale kum kata khnang ba ngiro ngin don ka jing sio shania reban su ong bau ong uta kalong kam kai kinong keren ro ka pen I ka ideology jongki ka ideology jong ka BJP ka deban keno I ki parti batang ka BJP ka bohok ka ideology jong ka VPP ru ka joy tangki bohok barok ki batuk sudah ta kami hap re hakan society jongi nang de bohok kamlong ra te kideban pen I ka e ba ki le kideban pen yatho mano ban le khnang bangin so to o sisa ka jing kren jongki ka de ka ba de menta su ong kumta ta ngau bohok uteu batu ta e butu de ban batai su ong ngau bohok ute pat uchim usam kiat taklam itu hai usam meno usam kataro kamlong re tadi ban yato khnang ba ka ban don kum ka parti ka badang senang thmai ka ki ngiso tenat andami ki parti ke ba thmai ba ki pai ba kin yo option kin yo jet de ha ka forward maremi pat lastang keno ni de maso thoro la ka tlot ka balang ka tlot ka society joni kani kanam kta tang ni hapo Meghalaya kan kata borok ka wekin diaro o pling ka balang kum kata te kibiru ki banget kenduna ki jenget ka balang kibiru ki banlet jing sing kenduna tengla I mene jing thok keleng mentah kibiru ka aslang atak e ka balang baper kani borok ka de ka saindur ba ka BJP kala plan do mencuba ba de ban atak e ki we ki parti de ban atak ro e ki balang de ban atak e ki ledar jong ki balang khnang ba kibiru kin do jing senia dan kin telot nak society telot nak kecek penriu bat kin ai sa drugs kin ai sa kiat bat kin ai kum ta ter kiok nong kisimet armet kaduk nong society barok kawai kata ka de ka jingma pengidon kum bakalong mentah